Dr. Ricky AJ Singkan MP ke VPP na Shillong Parliamentary Seat hinin kamiet ula Shahbat haki Pulit kerib hoi haka jing talasi kali bernihat katba udang don halinti ban kiyo Shillong ba Shillong hadien bo ulawan pai na nong ba Delhi nakaliang Dr. Ricky AJ Singkan tang hadien ke jing Shah pinsange haki Pulit kerib hoi ban pinlong ke jing talasi ulahya na kakali ban ai ke jing yaro bat ke jing khublei ke jing tre shitom jong ki Pulit miet bat sngi ban pinti knai ke jing shnga jong ki Paidbah balej bawan hasilenter usurok ba khamtam ha kapor min namar Kampher laki dei ki VIP ki Paidbah ni ki Pulit namar teng wat ki Pulit ru ki pen khen ai ha kate ke jing talasi na phangi ki kali hapo ke jing alam senior superintendent of police ke ribhoi UVS Rathor ha ke jing don lang uba Orwell Masar additional SP lembat ke kinhon Pulen ringkat ru bat ki VDP ke snong lom nong thamai bernihat lalap shibon ki nong pen khen ai nadu ki banyak kali bat bilor kian ki bata yet yong ki banyak na kalien bomdei bat kiwe ha ke ba ki Pulen kiladan kuna na phang hadien bakum ki Pulen kila maham na kapor syakapor ki Paidbah ban burom ki anya kali soban on ong kan ba ke ka ba ka Pulit tu gari boy kele kalong ba pan pan mau wingi baro nong song snong agni ka jalabat se kari india hi baro khoi ba ka an hi ka de na bata baro e kumta ngin ya burom me ka an ban ngin ay men se mi kini ki ba pet ka an ba e ke ka kele kalong bet na kumta ka jumha bangin nang ban burom me ka an ngaru ngang suwana Delhi ngaru kiabat lang ngaru ong kumbakibat betiki kali boro hi patnas soban ai khublei ka police department ka ba bat kat ya badon pat ka de banong kumta compare lagi VIP ne non VIP ru mo namar na kumta ka jing bahi namar kumbagi i ki di don hi ki sngi ki bateng ki pendon kam bakla as noban ai khublei ya ka police department jogari boy bakile ekani ka kam ka ba don kam adu kata bat kaman long hi ka jing snga nyangi ki nong lek nong wan namar tam akini ki ang khiap minute ka bang yang hang ni don ki brief ki playa buat bat kum kitu kinya kali ka bu ka jing saw ya betang ya ki hrei bat ki wei patru bat kermen scam bakane kanum sulong tang hagane ka district rei kiwe ka district ru kinya bot den namar kadi ka kam ka bha bat nakaliang ka jonga nasno onong ba wat ini ki banyak kali ru pangin long adkar banyak kali pan yar banyak kali dien bingin ada bam di namar ba kum ki jingja hakini ki si bah ke bengi do ki men sem ki ba kodor ka ba ta ki yang ki sem jong gitu se ki ba shanya ha kitu ki bah ki ba pendap pendiang ki jindon kam jage ile sem nakaliam ka jonga da ka jing sokhia na tu ye ki ne ki banyak kali akalong ki ba kali kamai ne ki kali shimet bangin long ki ba dekar ha bangi nyak ka kali ka ba ka police ka mo apartment jong ka boy ile ikermen ba bakile gede kam na shamru pemujong idon ki kali ki ba pan khen ki an ki turu ndai ban map ngai i mene wat kali Pulit ru na ro hi ki ba pet ong kum te ru di ban pat magidon kali Pulit ru ki la tam e ka bangai i de ki khmat e ki turu ide ban te lakam ki turu